Usamla lembok samar nga Presiden Kekasih Student Union uloong bakajai benriu kampat dan hatrai congkariat nrei hapadeng kecingile hamadan thama. Habakren ha kejilang kenmau burom ya kecingdap sispa prabundu senam kecingklat no usim tirot sing ha kaknyo trik noitung arajara fuoi hakmat umot sa kenmau hamadan dirung ham laim kra uloong bakajingyo mensiam kisamla menta kadei na kecinglen na di kilong suwa mensua. Susu uloong bakajingile na kabenta babun ba kidaw na kabenta kari pat kajai benriu kamdei bankut nrei kanyap teng no senam Shausnam. Hagu cukpor loong bakimat banikran ki badon kam ban penlong do penlong snam ha ka jab riu kindang ya ekran walas ngosi ba ompat don ka an ka banyadai ke jinglong karpang congkari bat jab riu uloong bakal jan kot arsnam nadu bala menjur ka resolution bandawa pentri kami ga LP henry hadu menta ka sarkar India kadang ya kendo thala bat kampat a satya uloong bakinang ya pen kenmau ikani kaman nalor ban penbe yo pul usam ke jing penrung iktian kasi hak net popra Haki spak senam iki mon meswa mirang ya keren bat idang pule ke histori henrai takajuk ke mesim jele haduk ini kesengi kadang par bat kadang yai kersiu ya uwai poi du kwat terkejai kendriu bangi de pai kmat ban soto ki ai kita kimat ki jengi ki bangi kum ki samla kam tam kum kan ke pateng ta ni hapan teng ye jengi de kat sebengi pai ki jengi sudah kum kari bekejai kendriu bat kum ke jelai bro kawai Handai apreng jong kita kecingek ki baper ki bangi ya kenduk kom kajat kendriu ki jing terha ki bahar kom handai ki sos kem galong hadu menta kajat kendriu kampat semladan syatra jong kariat handai kadan apreng jong jingile kata kamadan kema padai lor kita kinong rem ke jingyok mestiam jong kini pat galong pateng bamenta kadai long ba ke jinglen dade kom kilong swa ke jingyok mestiam jong ki samla bamenta dai hinuksa jong ke jinglen dade ki klawat ki ba lalej haswa yangi bat kata galong ke jinggile kam dai bankut ke jinggile kada biya teng na kuai kasnam syakuai pat kasnam namang akran ya kata bingi pai ki isu bo per ki ba kum ke chat benriu ba kum ke jala ni angnut bat ni mi denti bakin longdo long snam hapok jong ke bri nyutrap hapok jong ke jala bro kuai taki khau teli kisnam kita ki isu ngirang yaksa kita ke isu ngirang yakren kita ke isu ngirang yaki hamadan ngai susi benong nyempat semlei kanunu kaan kemejida kerpang ya jinglong pa kerpang jongkari bakajat tentu berkoi bawel bat ne dapat kenmau kamtam je isu ILP kabadai kawai ke isu kepala yaki yaksaram tar lagi paudeli kisnam lacan asnam duna baka sarkar kelapas kita ka resolution Isnam tmai kalek kita Christmas kalek henrai kata ka ILP ke ba pajba anglut ke ba ying thobat thaan kelapas kelapa sekarang dia henrai hadu menta mene ladang ye peteng ban kendau thala ya jing anglut ba jing don kam jong ka jela jong ka jat kedu poi yak taan bakal pangtam namar ka jat benriu ke badang ret ka jat benriu ke badang don kam ye kilat jing da ba fer henrai ninak bi inti ba kita ke ba syong hakabor kam tam tak sokaran dia minang perkat bahkan pai kmat gerpang ru ya kajala jungi nrai hadu khidmat kementa jang pulisa kita ke resolution jong ka ILP handrai ngan yai pan kan mau ngaliang jong kisang balang ba per kim semla syong thai ban persngau ban yai ki ban yai dawa ikir kemat ngan pan ke mau magaliang jong ka KSU house nam arja ka pra Ilapa nak waipat ke jingto sekarang dia ban dawa penteri kami KLP ban penbet ya uput usam ban turklar ya kata cingih kaji uput ngila dawa badai ban itu kerpang dawa perung no ektin kasi hak knet ke bapra ngim semla syong thai ban persngau takakam ban nganyai pen kenmau bahau ajar kat kendai akalai pau ter cung no pra ya kejuk kamat ngila persngau dengan IT markmat atau menteri kampoyeng juga sekarang dia Amir Shah kalau kita kemat makmat kalong kedai ke ILP kejing kali makba bandong kalong labun teli kejing ai jing tho labun teli kejing pensngau labun teli kejing yaki bat kebalong official kebalawan nak kalian ka sarkar jala kata ka resolution sakaipat ka sarkar India kadang pulisa ia kata jenglong jeman kamtam ban penteri kam ka ILP pok ka jala ka jumi kepala yaki nadu senam kendai spa nyuk kendai ter hadu menta padang sengap padang laman sisa handai ka bu api ku wei ki samla bakane ka ya bakane ka pateng ka menta kadai hangi iwai pewai
Dengan sengau tu janai. Ya ka ai ke jinglong jingman. Ya ka ai ke jing don kam jong kari ba ka jaj penriu rokawai. Larang iap iktikian jong ka sarkar jala. Jong ka sarkar dia nyuma yu le se ka jaj penriu ka senangam. Nyuma yu le se ka jaj penriu kena syak telap hagi bor ke masuba. Dalam pat ekom kini ki sengi kham tam ne po nong ba solong ter bat ki wai pat ki caka ba fer ka jing syak thombor ka jing syak takti jing syak pen mensau jong ki samla bat ki pardo persnam hakti jong ki ngwai kaya teng na ka sengi ki bakan tho ai ki kan tho ki bawo ai ken wo handai ngasung manong lapis ngau dap ram namta kalau wai pat ka pateng ka ban saka to syem ni ka senjam ka jong pi simet pan le ke ka ban wara ka jing song sengan bat kejing skam jong kari bat kejat penriu bakawai kum syam layap kum ta nong pendam re yap kum ta breu bom syam la pendam yang skam halor te kinong rem bat IT lo jong game nam ta kan ka pateng ka jong nga ka jong pi lam dam dai ka jing len la de jong kini kiru kra balai swa jongi nga thrai ngi nam yo kum kini kabu ya ka ban je lomlang ban kan mau tempang ya kita ki mati ki ba kilong swa ki la IT nam ta ka jat penriu bakawai Deka pen kemau yang iwai pi wai kum kisam lah. Ya kebangan persyang hagi bor bat kejing start kejing sempang kejungi pateng memta. Pakai begini benlek kamdai namta kejing bet jeng biang tang jong kilong menta. Hari ngi kran bat ngi eksar, ki eksar namta kimat curawa fair. Namar ngi don kejing ui jengai. Ya ka keban sejia, ya ka pateng bat ya ka jaj kendri berkawai. Dan ngai skam bakan kum kini kisngi bakarpang jong bengi cukun mau karpang kum kini ki rukrau. Balong kita ki thiet ba ka jaj penriu ko chungi ngaso bandong kamdai bangi su kut tang ka chingken ma honrai ai baki kam kin kran kam jam hakan tiya chungi wai pi wai kata ka dai ben kersiu ha khot jong ka jaj penriu kamper la phidei khot sang balang kamper la phidei ki nong trai sarkar kamper la phidei trai kam la jong hari bakong san kolong ka dai song hai wai pu wai pas ngau trai ban iet je la jong ka jaj ka kanja ban iet je la jong ka kendau ka siap kata kalong ban penek pensak ngem dai ban syak klun dari ledu hakibor kinowai kata ai kan kanyat bat kane ka pateng ngasu thu sai bat ngidon ka jingkremen larang ye teng ye kene ganti jung jingle kamper kamle ka jalan ka kloi ru hendrai ngihap ban ye ne ngihap ban scam ngihap ban syak ta jing terha jung ibu fer nam ta kimat jura jong kari ba ka jat bendu koi hat pedang jing don jung le ka khlam hendrai khadu ka wai ngakwa asbanong khamtam pi kistamla ngem dai ban tieng ni ka khlam ka menta ka basar ka sli jong perthai hanre ban tieng ya ta ka khlam kelas dang ban kejap ya ka jaj penrium ta di popos nam katakan virus wangi hap ban perkat nang ne skmat dai ngeni ban a cuba ya ka pateng ka ban sawan ngai ki samla ki hap ban su thuk ki ham perkat ki hap ban kelathia hap ban keladam nang ne skmat ka khlam kan kut bat ta ki mat ki jura ki bang labu kmat tu sarkar lada ka sarkar kan penslam kan mau sarkar kan sami isa kawai pat kapan namek hakata kapor ai kita kinong thoan kin syem di kacing ikli ngada so tenat bang ngada ai khoblai syah jarmu ya kasih student union kabala penyang yang diumot deling ba kajik tre sitom jong pi kasang KSU ka bangirung yo banya wan lang hang ni banya bu senti bat ban yo banya kenmau ya ki kam ki bakrau jong uni uri krau jong jaj bende jongi utirat sing sim ban ngasngo bakani ka jilong sim ko jungui ka jaj bende ko jongi kadang ne bakadi banne pateng la pateng wala ulayap wala ngila kenmau ki spa tali ki snam jong jingyap ko jongu ngareng nong ipi ko ki samla ko ki parat khot ko ki khot jong ka jaj bende tongin kenmau ba hado menta udai usim jong ka jaj bende ko jongi wala umdan syu ban ngi dang dai ki sipai ki brang sa aksla perthai ban buat ya kanuksa ka jengu ban buat ya ka jingelam ka jengu ban yele nam ta ka jaj benri ka jengi mar hado menta ka jingele jengi kampat kut ki bubun ki jinge bakum ka jaj benri mi kendo ka jong rit pat ka jengi ka jing syak khnyat jengi ki wei pat ka jaj benri ki ba he pan hado menta ngidang don apa deng ka jingele ka ba uniu siemu ba krau jong ka jaj benri ka jengi ulaya lam menor ya ka jaj benri ka jengi ka ba hado menta ngasot nat ba nginang bun ki sipai ban yakun na ka benta ka ri ba ka jaj benri dang men kani ka sarkar kalau ong bangini keren no ya kata ka border issue bar ka sarkar asam tingim tip shunu kan poi kata ka border issue lani kata ka jinge penben
ka sarkar Meghalaya ba ka sarkar Assam namar man lagi sarkar ki juwan ra ya ka border issue ka weni ki issue ki ba khmaddo banyak keren na ka banta jongkari ba ka judge benriu man lagi political party ki don ya kata ka border issue ha ka manifesto ka jongki re hadu menta ngidang ksat ngidang linga ngidang ya keren ya ka border issue bad ngakwa banong ya ki nonglam ki jongi kita ki political leaders ki bodan ni kabor ban sandur ni ka border issue ni kwa banong ba sobha wadi lekai ba ka judge benriu wadi lekai ba ka sentiment jong ki brio wad nam khan tarik election wad nam khan banai nam khan snam ya ka election dalelai ruem khan ya ka judge benriu ko jongi katnung inne hatung ilok secure nem kum ka judge benriu hatung scam nem kum ka judge benriu katangi kwa ban pha ka kubor sya kita ki political leaders ki jongi ki bakran ya ka border issue ngida thrang ngina ai men sim fi ba pinya kran ni ka border issue handai ngi kwa ba ngini i ba ka jing shai ba ka jing shingan jing gibriya thai border kadai ban wan kadai ban long no ngidi ban tip no hang nu pur sam jongi kum ka jat ben riu ngidi ban itu no namar balai ngai i ba ka sarkar ka jongi tang shumi ki issue ki ba bunjat danga kini ki banai ba tang ini ki tayog bladap lami ke issue ka bede bo to khaw lami ke issue bede ki wai ba ka mi sial ka baningkong ka bakin kran ki nong hikmat ki jongi kibong ka mesial ka don ka corruption nginwat kibong badan corruption hakata ka jing penja ayu khaw nginwat kimi ningkong kyong ka sarkar ka scam kam khalam ka scam ka pani ba ki sngo ba ki don ka jigit khli tang ban scam ka sarkar ban scam ka jat benriu na ta ka daw ni kwa banoi ka sarkar ba shimkhia ka bodar shu ngin kershan ni pi nginai men sim pi shimkhia kata ka ka baningkong ka bang kwa ban kran bar ka baar ka bang ji kran bar ka bang do tia do dam bar ka belarung aman lagi surieng kata ke issue ka ILP ni kwa ba ka sarkar kan kran ni kani da ka men sim ni kani ru da ka jingkit kli lanu pinwan ra lanu pinja kran ngiling ngi pisa mengi ki pat ba